ngaiban maniyami ngaiban raya royami able milang bangat rang milang bangat rang balaban penhunyanga tangmi atra Jisu milang penem Jisu milang pen Jisu milang unong pen kia Papa jing le ran Papa jing le ran mish Jing pang jing shi tom me pen kia Troy nga don kam Troy nga don kam Ya me nga iban mani me nga iban mani ya me nga iban raya roya me able melang bangat rang melang bangat rang Om balabat penhunyanga Tang me atrai Sisingan wa Jisu melong penem Jisu melong nong pen Jisu melong unong pen Kia La shisha king go try Hallelujah Pomba jing le rang Pomba jing le rang Mish Jimpang Jishito me pen Kia troy nga don kam Troy nga don kam Ya me Nga iban mani me Nga iban mani ya me Nga iban raya roya me Able melang bangat range melang bangat range Om dembalaban penhunyanga Kang me ngaiban maniyami ngaiban raya royami able melang bangat range Om dembalaban penhunyanga Tang me ngan yala pegaktian ke jong blay Siapang ke jangkup bau blay ukwa yangi bangin pong Ke jangkup ke bau blay ukwa yangi bangin pong Habang akran siapang ke jangkup ke bau blay ukwa yangi bangin pong Wanom sengotu bakla ngan nomut yakani ke jangkup ke bangikup Ke sopti lani ke sweater lani ke tapmo lani Kajan kersya siliang jan kersya arliang lani ka jaket Kajan kup ka blay ukwa yangi ban pong Kakren sapang ka jingim ka ba ublay ukwa yangi bangin don Kajingim ka ba kumno ka ba ublay ukwa yangi bangin don Haba ublay upet ya ka jingim jongi iway pa iway Simpet kumba mangi kibriyo ngipet Hamangi kibriyo ngipet ya kipara briyo ngiyo itang ya kae ka ba sabar ya kae ka ba pao tang ya kae ka ba kikmat jongi kila ban yo i Henry habaw blay upet ya ka jingem jonore jongno samlala ni long kmelong kpa habaw blay upet uyo i da ka weipat karukom ka ba kamper na katang ka jingyo i ka jongi don na pleng jongpi habaw blay upet uyo i dan napleng jongpi abang blay upet yapi uyo i yakapop
Don lese habau blay upet ya kajing em jongpi uyoi ya kajing jaumat iki umat kthang. Don na pleng jongpi habau blay upet ya kajing em jongpi uyoi ya kajing sakama. Don na pleng jongpi habau blay upet ya kajing em ka jongpi uyoi ya kata kajing tenget. Lane ya kata kajing bom sok ya kajing bom don jing kermen ha kajing em. Henry Shah yang akan mengenang yalap ya kani kaktian ka jong belai ya kani kapor. Barsha ba kaktian ka jong belai kan sandur ya ka jing em ka jong pi ha kani hi ka sngi. Hoi ka baning kong ka jankop ka bau belai kwa yang i bangin kop. Kadai ka jankop jong ka jing pen em. Lani kata ka jankop jong ka hok. Ka jankop jong ka jing pen em. Kadai ka jankop kabau blay ukwa neng kong yang i bangin kop ha ka jing em jongi. Ngan pule na ka kitab Isaya kalno ban ripuway kada khot ka ba shipau ka ong kumne. Kitab jong Isaya kalno ka ban ripuway ban kada khot ka ba shipau. Kaktian jong blay ka ong kumne. Ngan syat kemen au try kemen siam jonga kan snow kemen au blay jonga namar ula pen kup yang ada ka jankup jong ka jing penem ula pen pong hanga ya ka jankup jong ka hok kumba kanong lek kurem kumbau nong lek kurem usen sentiu yala de bar kumba kanong lek kurem ka pen internet yala de ka jing deng hang ning yo i ka jankup ka benengkong ka bau blay kwa yang ibangin kup lane bangin pong. Kata kadai ka jankop jong ka jing pen em. Paralok ba iit kay kanay ka jankop jong ka jing pen em. Ka jankop jong ka jing pen em. Kadai ka jing em ka ba ublay unay. Hakita kibanwan siya u Jesu. Banget ha u Jesu. Ban play laki jong ki pop badi laki jong ki jing palat. Barhaba ublay uyoi ki donut jong ki brio ki bawan syauda ka donut baro compare la da ki pop jong ki sawanya nyong ka ktian ka jong blai compare la da kita ki pop jong ki saw beto henry kinli kumusnyo lang brot la da ki sawanyan kinli no kum kayor baraka klep mat ka ba ki pediang ya Jesu kumunong penem oh la da ki pop jong ki renjan kat noro ublay ukloy ban pen kup haki da kata ka jankup jong ka jing pen em ka jankup ka baar ka ublay ukwa yang ibangin kup kadai ka jankup jong ka jing yaro Isaya kalno ban ripuway ka dukot ka balay ka yutu yang i ka ong kumne ban bu haki bas ngausi hasayon ban ay haki ka basen sentiyo ka jaka ki depay ka umpniang ka jing kemen ka jaka jong ka jing smosi ka jankup jong ka jing yaro ha ka jaka ka mensiam ka bakhya on khot yaki ki ding ka hok ujing thong utrai on pendon buram ya ublay ka bible ka yatu yangi sa kaway pat ka jankup jong ka jing yaro kai kane ka jankup jong ka jing yaro yano ublay upen pen kre ban yo pong dakane ka jankup jong ka jing yaro ka jankup jong ka jing yaro on ai lane on pen pong hakita kiba slosi ka mensiam lane hakita kiba khya ka jing em khya ka jingket haka testament ka barem kisiem lane kino ki brio kiba slosi lane kiba khuslai kiba pang ka mensim ban peni ki brio baki smosi kai ka baki jule kalong kisle ela dia da ka depay bar anda hadien kata ki kup da ka jan berni lani kata ka jan khan kata ka dei ka baki jule haka testament barem kam tam kis iem la da kila bra baka wei ka hima kan wan yale ya ka hima jong utaus iem bar taus iem la da smosi ujukat yala ki jong ki jankup usle da ka depay ukup da ka jan berni kadai ka dak jong ka jing slosi lane ka dak jong ka jing bom kemen ka jing em ngam tep ko ki
paralok ba iye kat nangut na pring jong pi kani ka shiteng sngi pi don ya ka bakum kani ka jinglong lane pi ya lenti lengba kani ka jing ya lenti kata kani ka jing ya lenti jong ka jing smosi don na pring jong pi le se pi khya ka jing mot jing perkhat pi smosi thang ka jing em pi pang ka men siem pi jaw ki umat yole se dinamar kata ka jing job jing pra hayeng hasam kam don ka jing ya smol thu jing mot hapdeng ulok barkalok hapdeng ki khon balagi jong ki kme ki pa lese kam don kano ka jinglong ka ba smol tenat ka yeng ka sem ka jong pi lese kata kala penlong ya pi ko ki parlok ba ien ba pin thang ka men siem ba pin snow ba ka khya ka jingken pi jaw ki umat and then ikot ya pi gani ka clip mat jo gani ka por lada pin wan show jisu na du ka do not baro ublay un weng no ya ta ka jankup ka bakya ublay un weng no ya ta ka jingem ka badap da ka jing smosi ublay un weng no ya ta ka jingem ka badap da ki umat and then un ay pi ya ka ta ka jingem jong ka jingkmen lani ka jankup jong ka jing ya ro hatu pi kwa ne em ba pin yo ya kata ka jingem ka balat na ka jingket bakya hatu pi kwa ne em ya kata ka jingem ka badap na ka jingyaro badap na ka jingkmen lada pi kwa wan sha ujisu long ublay uban aya pi ya gani ka jingkmen Yang keren ya ka jankup ka benengkong ka jankup jong ka jingpen em jankup ka baar ka jankup jong ka jingyaro ka jankup ka balay kadai ka jankup ka bakordor ka jankup ka bakordor haka jakang juga kata ka jankup ka ba takdor lane ka jankup ka batengit kaktian jong belai ka yatu yang ina ka kitab usekaraya kalnon ka balai ka dekat balai bad basau ti yung Joshua lakup da ki jantengit baula yang akmat utaw angel uti ula yatu baula kren na kita ki bayang akmat jong u to launo ay ki jan batengit na u balong hakmi ngan pen riano ya ka pop jong me na me ban ngan pen kup ya me ya ka jankup ka bakordor ka ai ka ni ka jankup ka bakordor ka jankup ka bakordor ka bakren ya ka jingem ka ba pentemai ka jingem ka bala pentemai no u Joshua uwadai urang ba lendo umdai Joshua unong yalam jogi kun Israel hadian Moses and Joshua uwadai urang ba lendo hadian bala sharing brawi ki kun Israel hakakti jogi Babylon andah ba kilalat nakata ka jing sharing braw u Joshua walang urang ba lendo hajing si Shaul adai banwan sa temple ban sedang biang ya ka jing mane ya ka jing aingu ya ublay ya ka jing yaro ya ka jing kenya ya ublay ringkat bagi kun Israel and reka Bible kaya tu yang i bau Joshua ringkat bagi kun Israel kipen baha penban ya lagi jong ki yeng kisam kipen itenat ya lagi jong ki yeng kisam ki ino yeng ja ya ka yeng ka jong utrai ti kum tau blay ya bau pet yu Joshua uyo i ya ka jinglong batengit ya ka jinglong ba takdor ka jingem jong u ya ka jinglong ka ba sakma ka jingem ka jong u baruang Joshua launo ay ka to ka jan ka batengit ngan launo ay ka jan batengit jong me ban ngan pen kup ame ka ta ka jan kup ka bakordor yole se don na pring jong pi ya ka ni ka clip mat jong ni ka por menore pila bang ban syakriyo try menore pila smotenat ban lech ke jingya sang lech ya ka ban mane ban duai ban dem ko siu ban pule ka tiem jong bleng and ray menta ba pisdang ban yet ya ka jong ka jingem pila pejano ban syakriyo try pila jingai no no bleng pila lendet no ya ka jing dor rengkat jong try pila jingai na ka jingya sang jua jingai na ka ta ka jing bleng jingai na kita ki briu blay but aba pipet jala ka jong ka jing em pila sakma ka pop but pila jingai na ublay pisngole se kumbau blay udan dagi spa mile na ka jing em ka jong pi pila kersum kti bar ka pop pila jingai na kata ka jing don rengkar ka jong ublay lada don na preng jong pi ki bakum kita
Nganong epi wanom skol du jing kermen kani kani ka plan ka jong play ya ka jing em jong pi bah kani ka ski ukwa ban pen pemai pat ya pi ban ai ka ta ka jankop ka ba kodor haka ja haka ta ka jankop haka jaka jo ka jankop ka ba tengit lane ka ta ka jankop ka bala sakma para lok ba ye yo le se don na preng jong pi ki ba kum kita pim don shu ka jing bang ban sakriyo blay pim don shu ka jing bang ban le chika jing ya senglang pim don shu ka jing bang ban dry lane ban lum ye ka yeng ka sam ban wat ye ka khmat ka jong blay ande ka jing khot angani ka klip mat jong ani ka por ka long wan show jisu u jisu un pen kop ye ka ta ka jan kop ka ba kordor